Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Kesorkar jela uba pet ye katanat jengok kai perthai uba apol lingdo ulaong ba lada ka jingya khi ha Bangladesh kalong ka nong muna naga benta jongi ban bun kalong kumbangi ai buram wat ye kitu ki ba penpra ye umot dor jong utirot sing ha Bangladesh habakin tho halor ka jingya khi ha Bangladesh bat ka jingong badon kam bandon kum ka jingya khi ha Bangladesh hagani ka jilla uni menteri ulaong ba kalong lat lo yano ban kren ya ka bas ngobit ban kren Henry Haushimet bat ka sorkar hi ka shim ba ladadai ban ra ya ka jilla kham shalor dei ban pet nuksa ne kiri ki balak kham keu kum ka doba Europe kumno ki ai ki lat jing sumari ki nong song snong badru kapule puthi halor ke jing don kam ban don ka song suk song sngai ulaong baka than chite lam mi ngi menta bat arfu sam snem minchwa kala per shibon kam tam la pai shakal liang ka jing don jok kin hon le no namar ki babun ki jilla ka than chite lam ngi ki la lat nagari ka jing e bat menta baro ngi wat ni galenti jok suk kasan kata kalong habadon ki jing e ki don ru ki lat ban weng ki jing e haga baka sorkar ka juple ye ka jingkhang ban ye kendo bat ki kinhon ba pher ban ye kren bat ki ulaong bagi ngai ye ka ni ka wei bagi to ki babu ye ka jingbha jong ka jella ki shimru bagi ka jingbha lang jong ki bat kin menjur ba amdan ka long ying long sem ka bajanai nadong shadong ula benrap ru daga ba kren siap bahabadon ki knai haying bat habadai be ye ki knai kamut bahap bantang ye ka yeng baro ka wei long lại luit ban kren ye ka baki sobit ban kren tin re hanga hi shim bat ngai ka sarkar jungi hi ka shim ba larang dei ban ra ai ka megalaya kham shalor ngidei ban pek nuksa ya kiri ki bala kham kiu ban yangi ila ban ngidei ban pek nuksa saka Europe kumno ki ai ke jin sumar ji nong shong shong jongki education jongki ngiri bit pet cheki gen larang ipet cheka Bangladesh kum ka nong muna na ka penta jongi te kalong kumbangi ai burob mat ji ba pen prayu mat dur jong tirot sing hiru iken number ba ngi ko ban buat ji kan sa jongki the northeast menta bat ka northeast aku sans na menshwa ala air shibun pina pet tang ya ka insurgency kablawan ra ke jenjar je ki bubun ki states jomi menta ke northeast kalar light ni jing insurgency menta baro ngia wat ya ke linti jong ke jing sup apa ki don ki jing ke don ru ki solution ni ki jing ni ban berobor ba ke jengkhang dungi ke play ni kendo ye ki kenhon ye ki individual ni kren bat ki te bat nginget hiru ya kan ni wei ba kitu ki bashim ba ke interest jong megalya kare ru ke interest jongki kide ban kan mau ya kan ni ba kamdan gelong yeng long sem ka berjanai no dong sedong tenrei lada ke yeng jongpi dan kidon ki knai te pi be ki knai gen him thang ni ke ye ni dang khmi lenti ya ka stability bakalan pai ya sinchar kadar ka ba ya baik bakalan pai hari Bangladesh andre ka bangi ni don bok kum ka state kalai ka weishwa bangi don ya ka jingada ka ba kerpang jong ka 6 schedule ban namar ba ka don ka 6 schedule kada don no kido ki brio buat ki ba persyam bandung syamegale aru ki don ki dor barsnong ka don ka 6 schedule kawa la penlong lupa through a legal mechanism makinig brio kinam la bandung sharing ke jala jogi to that extent la yol pai ke kita Bapol CM has